India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kidon pelat sispa ngut kibriu kibalayap nakajing pthei kabalaja hakawe ka jaka san umphnyang bean kabadon hakajala rivers ka Nigeria layatu deki he sorkar kane ka jala kane ka jing pthei balawan lam ka jing kemding hakate ka jaka kalalong ka daw halor ka jingyap jung kispa ngut kibalain hadu ba omla shu ban itu dor layatu komisioner ka jala jong katnar petroleum Goodluck Opia kajing kerduk kam bat kajing duk hakane ka jaka jongka Niger Delta kalalong ka daw halor kajing jit kibreu bantre hakini ki jat kam kibapau bakilong kibabean bat kumju uru kibalabu jingma nakabenta kajing imbreu kambon na pedeng kini ki jaka penmi umpnyang kidei kibala penyat daki company baper kini ki jingsan umpnyang bean kidei kibalawan lam ki jingja basyirke bat long ka daw bala penjaklia naka saudong sokun hakini kitan bala sakhi lipa kajing sata ki umpnyang wat haki jakarap bat ki pung kinang ka Youth and Environmental Advocacy Center kalayatu bagane ka jingja kidan ru bonteli ki kali ki bala kemding hapdeng baki layang lan banthet umpnyang ki thamai khubor nakane kari kilayatu baki don ki phau kum kini ki jingdi bat san umpnyang bean haki jaka ki badon hakalam syati kane kari Nigeria kisamla ki ba omdon kam don jam kidei ki baju percang banse bat san haki umpnyang dalade kenang bakin la bandi naka benta ban besa bat kamaya lade shimet ki babun ki bakane kade kababu jingma yaga jing im juki Henry naka jingban jongka jingduk kimban se bat ki hap bantre yakakam hakum kini ki jaka san ki babean